Ka jingshah pynïap jong uwei u heprit u Kitborlang Marbaniang ba dang 10 snem ka rta na ka shnong Umtngar ha ki riew thrang snam ki bym lah satia ban tip ha ka miet jong ka 17 tarik Rymphang 2024 ha ka shnong Umtngar ka la pynsngewsih kthang ïa ki nongshong shnong bad ki paidbah jong katei ka thaiñ. Halor kane ka jingjia kum ka jingpynrem ïa kitei ki runar, ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umtngar bad Umlor lem bad kiwei kiwei de ki shnong na ki thaiñ Patharkhmah ryngkat bad ki khynnah skul mynta ka sngi ka 22 tarik Rymphang ki la ïasnoh kti lang ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ryngkat bad ki placard ha ki kti ban pyrta pynrem jur ïa ki riew thrang snam halor kane ka jingjia bad dawa ruh ïa ka hok jong utei u heprit uba la shah pynïap. Kane ka jingïaid paidbah la sdang na ka shnong Umlor bad pynkut pat ha ka shnong Umtngar ha kaba la pynlong ruh ïa ka jingïalang paidbah ha kaba la wan ban ïadon bynta naduh ki nongïalam shnong bapher bapher na katei ka thaiñ. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang na ka liang ki nongkren ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor kane ka jingjia kaba sngewshyrkhei bad ki la pynrem jur ïa ki riew thrang snam kiba la leh ïa kane ka kam bymman haduh ba kim kheiñ shuh ïa ki mynsiem briew. Jong une u khynnah bapli uba la shah shim kyrkieh ïa ka jingim kaba kordor jong u ha ki riew thrang snam. Hynrei ka jingkyrpad jong nga ïa ki ba ha ïing ha sem khamtam ki kmie ki kpa, nyngkong nyngshap ka long ba phin ym bat ïa ka bor lane ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Sngewbha ba phin ym bat ïa ka bor ha la ka jong ka kti ïa ka aiñ. Namar ba nga sngewthuh mar ïa ïoh ïa kane ka jingtip, nga mutdur ïa lade ba la raja ïa u khun jong nga. Kaei kaba nyngkong kaba nga dei ban leh? Kumba u khun jong nga u la ïap, nga ruh nga dei ban ïap. Kata ka dei ka rai lane ka jingkut jingmut jong ki kmie ki kpa. Namar kata, na ka liang jong ka Western Ri Bhoi Dorbar, nga kyntu ïa phi ki ba ha ïing ha sem ba phin ym shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Nangne shakhmat, buh ïa ka aiñ ha kti ka jong U Blei. Buh ïa ka aiñ ha ka kti ka jong U Blei, ne ha ka bor jong ka aiñ. Ka jingsngewsih kaba ym don thylliej ban batai. Kane ka dei ka jingjia ha ka jingtip jong nga ruh, kam dei ka jingjia kaba nyngkong. Ka lah ban long ka dei ka jingïaid rally jong ngi ka dei kaba nyngkong ha kane ka, ha kine ki artylli ki shnong. Hynrei ka jingjia ha ka jingïoh jingtip jong nga ka lah ban dei ka sien kaba ar ne kaba lai. Hynrei wat la katta ruh to ïa u ma, ki para nongshong shnong ba ïeit, kumba la pynpaw da i ex president jong ka Western Ri Bhoi, kaba sniew ka mih hi na ka tyllong ba sniew, kaba bha ka mih na i tyllong ba bha. Namar kata, kane ka jingsniew kaba don kane ka mynsiem mrad, kam dei shuh ka mynsiem briew kaba don ha kita kiba don bynta ban shim ïa kane ka mynsiem jong une u heprit. Ki la phong ïa kata ka mynsiem mrad. Tang u mrad uba nud ban pynbah, ban pynïap ïa ki para mrad. Tang u mrad uba nud ban shim ïa ka jingim jong ki para mrad. U briew te em. Kiba dang don ïa ka mynsiem tip briew tip Blei, kiba dang don ïa ka mynsiem briew, kim nud ban shim. Namar kata ban pynduh ïa kane ka mynsiem mrad kiba don hapoh une u pud jong kane ka shnong Umtngar, ka dei ïa ngi ki nongshong shnong, naduh kiba rit haduh kiba la san, ba ngin ïa long shatylli ban ïeng ha ka hok. Bad kata ka hok ka long ba ngin ïa rat dyngkhong ïa ki jingsniew jong kane ka thaiñ ka dong jong ngi. Para nongshong shnong ba ïeit. Sngi 22 tarik ka dei ka sngi kaba na ka liang kane ka shnong Umtngar, hadien ba ngi i lyngba ki lad pathai khubor ba na ka liang kita ki riew thrang snam ki la shim noh ïa ka jingim jong uwei u khynnah na kane ka shnong Umtngar. Na ka liang jong ka H&M CEC Ngi la poi lang ha kane ka sngi, mynta ka sngi. Wat la ngim khlem poi la dang sdang, na ka liang u secretary jong ka Western Ri Bhoi u la poi bad ki dkhot jong ka HNM baroh kawei. Na ka liang ngi ka CEC, Central Body HNM, ngi wan ban support lang ïa kane ka jingshah thombor jong une u khyllung bapli. Ngi pynrem jur na ka liang ngi ka seng jong ka HNM Central Body, ha ryngkat ki jingdon lang jong ka Western Ri Bhoi baroh kawei. Kawei nga message nga phah sha ka police department, sngewbha ban shim khia ïa kane. Namar balei? Ha man ka por ba ka shah jia kum kine ki jait kam, na ka liang ka seng ngi sdang pynkhreh lyngba da ka jingthoh sha ki bor bahalor bad sha police department, sha SP kumta ter ter jong ka Ri Bhoi, ba u dei ban shim khia mardor. Katkum ka jinglap na ka liang nga u dkhot jong ka CEC Central Body, bad ha kajuh ka por nga dei ruh u president jong ka Eastern West Khasi Hills District. Ngi ïa jan bha, ngi ïa ïaid man ka sngi kane ka lynti. Namar balei? Ngi ïa sngew jan. Nga wan beh nangtei shane, nga ïohsngew kum kane ka jait jingjia ha man ka area. Katkum ka jinglap na ka liang jong ngi ka seng, ka jingpeit pynman na ka liang nga uwei u samla na Eastern West, ki don tang ar tylli ki shnong ba shah jia kumne. Kawei kata ka long kaba hap hapoh Eastern West Khasi Hills District, kata ka dei ka shnong Lairtiat. Ha man ka snem ka shah jia kum kine. Tang ka kyntu ïa kine ki shnong ba dei ban wad ïa ka daw tynrai ba ïoh lehse don na kane ka shnong. Ïoh lehse ha kata ka shnong ba nga shah ïohi ba man ka snem ka shah jia kum kine, ki khyllung ki khynnah ki kynthei, ba man ka snem ka shah jia kum kine, ba shah ïap man ka snem. Bad nga kyrpad ïa ki rangbah shnong, ïa ki samla shnong, ba da thwet hi da la jong ruh, nga ïohi lyngba ki lap thaw khubor hangtei hapoh West Khasi Hills, ba ki samla shnong hangtei, nga ïohi ba ki da thwet da la ki jong ban ïoh ïa uta u briew u nong, uta u kwah thrang snam ban shim jingim briew. Dang man ka department kim shim khia ïa kane. Na ka liang sngewbha ban pyntip lem ki dkhot seng jong ka Western Ri Bhoi jong ka HNM ruh, ngin ïatren ryngkat bad phi ki samla, ki rangbah shnong kumta ter ter. Nga kyntu ba ïa ka police department khamtam ka dei ban shim khia mardor, bad ngi dang pynkhreh ruh da ka jingthoh sha ki khnang ba kane ka kam ïa kita ki riew thrang snam khnang ban ïoh kem mardor.